Dangnya kan ka platform mobile nga pedon kam do ni uksai udai number lai pod une u sau crochet hook jonga tengam lak ban pen EP kumno ban sim jing thau na ka phone namar nga pedon kam na ka phone ban ring video tab subu kane phone jong phi dei subu dur kane snai u chain u ban drong na do nang ne kelanya to ka phone jong phi hadu undayok ban tap kum to namar ngin sna jing tap de te sna chain dak bale yo slip non pila ban penon kam do uno usai ubo pidon bata uno usai jong crochet hook do to kar kom le ka de kum ju hi pindon kam jong tho te sna chain be pimdon kam ban nyo kan no tali pidon ki chain susna be hadu pun la yo ka to ka jing tho mon da pila yo tu jing tho man pen EP te ka phun jong a ka jrong kumba khat riu centimeter lene hendriu inchi tam te mut ngan don kam snai tu jing tap te ngan pen ya yang ne kumba hendriu inchi steng udong khan jrong khan dia tan tengan pen lai ne kumba arche ni tu te nda pila dem na pila yo itu jing tho te ngan penon kam tang da u half double crochet hang ne te chain i wei hang ne tu chain wei unum dei u yeng dei tang to turning chain jong phi te i yo tu wei chain pe ho chain bo but pe tang nang ne na din u chain jong phi u long kum ne pan phai da din kum to phinyo i ki ne ki badon na din phyo i ne ngin trei ha ki tu kam to sna half double crochet haman la uwei pu uwei wieng klam i tang bayai tang nang ne na din na une ubak bom ne itu tapi pen phai na din phyo i ne ba at ploi pen rong hang tu tele tang kum ne ha du phin da poi ha du hang ne da poi hang ne pedengan pen EP kum no ban le nda phila poi hang ne ka ba yeng ka ba khat du hang ne sna san tali ki half double crochet hang to pe no way ar sabu dak na une hadin jong no bonang kong ar hang tu lai sau san tali pidei pidon way ar lai sau mur adon san tali hang ne ki half double crochet te nang ne pede haman la iwe pe iwe ine yeng pede ngin sna half double crochet yang pin phai kum ne ri pen phai kum tu phin i pe gene gitu kila dep don lupa kini ki half double crochet nong ne siliang ngin pen ya biang sanang tu te prung hang tu te sabu dak no hang tu ni tu te phila yo way ar lai sau san tali kini ki yeng hang ne bandala pen phai biang ngin don kam dem pen he biang hini ju jaga pinyo kan long kum ne te sna kum tu u half double crochet ha ka wei poi ka yeng khlem i ha du undula kut ka line da phila poi hang ne ngan pen e phi kum no ban le biang wala da phidang sngo semjing e kum no ban sna half double crochet pe chwai tu ku video bahikai eki basics ba mo kum no ban sna half double crochet ne double crochet pin kham sung dala nang ki basics ba ro khoi phila suk ban sna phiko than ayu yur phila suk ken ban pwandur te u half double crochet bakhat du jong phi undon hang ne
harang khat jong unehi kumtun mar une uchen wei hai ne umdei u hiang joni te pe phin yo balong kum ne kalan ban kong kan long kum tu te ngin chen I wei bia ngin pan phai sashna wei u half double crochet ha ka wei ka yeng klam I hadu phin la poi ha ka tu ka chaka ba phila bu dak hang ne wei u half double crochet ha ka wei ka yeng mo klam I nga thain kham schem na ma ka de ka pla yo ka no ndala pandon kam ngai le ban tan kham schem uksai da phila poi hang ne ba phi bu dak wang yo tu marker jong phi sashna artli ki half double crochet hang tu haju wei ar sabu dak hadin jo une upanang kong te snabiang artli hai kaju ka yeng hadu kinda yo san yeng ki badan artli une adon pa wei ar lai sau san tli unde hadu une wei pade wei ar haju wei ar haju wei ar wei ar te shane pade ngin le biang kumju wei u half double crochet ha ka wei ka yeng shna shwa une wei wo bun so weng une marker bu hang ne te wei u half double crochet ha ka wei ka yeng klem sange klem I ka wei ru ka jaka hadu phinda poi hang ne u half double crochet ba khat du jong phi undon ha ka ne ka jaka ha khap ini ilan hang ne chen I wei biang pe hadin arlan kla along kum ne te ya biang kalan ka balai in shna biang da u half double crochet ha ka wei ka yeng klem I da phila poi ha ka ne ka jaka ba don ka ne u stitch marker jong phi da poi hang tu ru ngan pen I phi kum no ban le te la da phi dei I banang thmai le ne la da phi sngo yo jing man toi na ka ne ka video jo nga sngo bha subscribe le ne share bat ki par lok jong phi ya ka video pat phi pe yang ana sha no phila ban tho e kata ha ka comment support no te ha ka ne ka line pade hang ne da phi poi hono stitch marker jong phi na artli u half double crochet haju te weng tu marker pu bia hadin jong no banang kong te ka yeng wo but ai tang u wei don artli u wei pindon biang artli pindon biang u wei pindon biang artli pin yo san tli kini ki jaka pan he mo wei ar lai te pin ai biang u wei hang ne wat une along sau tli bu pan he ta along sau ta ai biang u wei te hang ne la long san tli itu pin yo bi san tli u jaka pan he te ai u wei u half double crochet ha kane jaka ba phidon marker weng eu tu marker sabu biang hang tu te pin penbut biang kumju u wei u half double crochet ha ka wei ka yeng hadu pin dala kut kalan te bu khat du sasna hang ne chen I wei biang sapen but biang kumju u wei u half double crochet ha ka wei ka yeng klem I nda phila poi biang hau na u marker ngan pen I biang phi kum no ban le te nda phila poi hau na u marker ru sna biang artli ki half double crochet te so weng eu tu marker bu hang tu te pindon bre artli ki half double crochet wei ar yin sepun he hadin artli te pindon wei ar
Pinsa don biang juga penhe. Berapa ai artli haju baik. Jing penhe don ar jing penhe. Tengin don biang artli. Way ar so penhe. Dan nginyo kini kita kabangi penhe ngi debit bandon santli te playo way ar lai. Te pindon ne ubasau bat pindon hang ne ubasan swa une markar no pihang ne. Te way ar penhe. Te way ar penhe. Te sesna way u half double crochet hakaway kayeng hadu ndakut biang kalany. Một phi pek mata phi komik deh dari sebendela lek itanat ba phi lek kumtu ini phi layo jingtam ketu pelalong pula te yang ta ngin penhe sesilan way u half double crochet hakaway kayeng ta phi la poi hang ne ngin penhe biang ke hang ne ba phi penhe law biang tu marker bu harut dan phi la ban penai biang ra phi don kam te sna hang ne artli haju te pinyo way ar lai teli ki half double crochet pin sadon jaka penhe artli haju neng yo way kone kalan babu swa kane ngi yo ar tang yo lai teli hapdeng tingin yo piang yo way ar lai penhe biang tela da pinyo ya kena kejaka ngi penhe ngi debi bandon kumbosan teli ning la yo way ar lai temu yo hangne u basau pot bosan swa kune u stitch marker jungi hangne te nang ta way u half double crochet hakaway pakaway kayeng hadu ndukut kena kalan nyo hangne pyo way ar lai sau san riu nyo pra dai spo ayo spo lan nang ne setai kemut ngile hangne kumba ni phai mane kumba san sin phai te namar nga padon kam do ksai ba kham he ba du crochet hukru kham he tengang la biang tangkat ne lada phi padon kam do ksai ubastang phi don kam ban le shu ba phin yo ekane ka size pakan tap e ka phun jong phi phila ban le hi kum ju nda phila poi hang ne penhe tambah kane jing penhe jong phi kat nang mi kalan kata kandang he hane ngi yo pe ne pen i phi yo way ar hadin lai temu do pidon kam penhe biang phin yo kumba sau terli ki half double crochet swa phin don jing penhe hadin kata phin yo san terli ne phila ban yo 100 terli ne da phi kwa ban snai kane kum ki bek bakham he ru phila ban le hak ta krukom tengangan penhe su tangkat ne ngala biang tenda phila yo ita ka size ka ba phi kwa pade chain iway nang ne sesna single crochet ngadon kumba sipo line hang ne ngan sna sipo klik single crochet nga iway ar lai sau san riu nyo pra kandai sipo kumtu tenda philayo kumtu thau pre ko ko mobile jong phi khliap kumne thau yo ko mobile jong phi kat no ka jrong sapan bit kumtu kane kan long jing tap to silem tenga ka phun jonga ka jrong kumba 100 inchi siteng thau artat te thau nang ne ke pe thau nang ne 100 inchi siteng temu ngan ai hang ne kat ne dengan bu marker hang tu te khliap hadu bu phin yo ino marker ko tu ke te da phi join pen mi kane sa ne se jaga phi join man da phila join sabar kan pau kane
liap kum tu te sanyo kat no teli kine ki stitch piot nang ne sanyo nang ne umar kat cu sabat kum tu ta on nyo swah ne mo we are lai sau san riu nyo pra khandai pho khat we khat ar khat lai khat sau khat sang khat ru khat nyo khat pra khandai ar pho we ar phulai ar phusau no single crochet tangai ar phusau nyo biang na neru ar phusau we ar lai sau san riu nyo pra khandai pho we ar khat lai khat sau khat san khat ru khat nyo khat pra khandai ar pho we ar phulai ar phusau te shim ne we kum tu chain iwe te hakane ka chu hi ka yeng prung no u crochet trong phinang ne but how to single crochet nang te sa join da slip stitch la ne da o single crochet kat pa piece ngom bit pe da le do slip stitch long kum to ma pe piom tu tenang ne shatai shiliang ship sai slip stitch nang ne shatai shim sai slip stitch kum tu haduk pinda kut kun kalai tu sakhap no ikusai scam sapendon kam duk thurnia ban su ikini kitru sakhap chungkuni ki hp tenang neru nyo na du na une u single crochet jumpi hadu hang te pingyo ar phusau tuli te sapendai stitch marker nang turu nyo biang kum ar phusau tuli sale kum bangile mentan nang ne slip stitch chain iwe te sale slip stitch nakane shiliang shatai shiliang slip stitch hadu pindakut te satak kum tu tapi ko apan prung budam la prung kam di budam berit kini ki solution ki lat prung tu su budam berit sapan prung tenang ne jaka pa phi join hang ne sung tu sach na chain pade kat kum ka jing kwa jong phi ba ka ne ka terlai jong phi kan jrong kum no kat no phi antat hi ma phi na chain hadu phin la yo ta ka jing jrong ka phi kwa sa join hang ne pade te anda phi la yo ka tu ka jing jrong ka phi kwa ik tu chain jo terlai jong phi jrong sa join hang ne ke hang tu jaka phi join mane chain away te
Tepek biang yuk tu ubak bom kumba pipek menepor sedang ikan kepala. Shna half double crochet. Oh sorry. Tapi join penrung yuk unen apa. There's a shna half. Shna half double crochet hakaway pakaway kayin. Haduk pindah. Poi haduk bakut jong unu chain. Tang na kabak bom mo kung bangile menepor sedang kepala kuntuhi. Pilay yo iplay ba itanat ba pintep ikipon la ne yaki bat king shabi ero lalong. Tapi itanat ini ipla jonga la ne yak video jonga subscribe. Kuble shibon.